Nongpoh MLA Mayralborn Syiem announced a new initiative by the LL Yon Institute to provide free coaching for local students, particularly in rural areas. The program, Inspire and Inform, aims to empower youth and will offer coaching for various competitive exams. Kine la khie, kine ki, sa la khie ka rukom ka 9 December sa. Ngi shem bad ngi lap ba la donkam ba kan don kine ki kynja course kiba kham kyrpang ban ai jinghikai na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kumno ba kin pynkhreh ïa lade ha ki exams kiba pher bapher lane ki recruitment bapher bapher kiba ka sorkar ka ju pynlong na ka por sha ka por. Ka lah ban dei ha ka district level, ka lah ban dei ha ka state level ruh.